Kidikot jong ka Nyotrap National Youth Front HNYF jong ka East Khasi Hills bat ka District West Janti Hills kilapen sngo lor ki jinglong jingman ki bakta ek imlang salang ha ka jing ekran bekilat patai kubor ha ka artrik unailar ar hajar rupuar ha ka jing ekran bekilat patai kubor u presiden ka HNYF East Khasi Hills uba bless dekhar ulepen pau bagaseng ke persajor ke jing ajing bed jong ka dorbar snong umpling ban plie ya kidukan dekiat ha itcherwat kabadi galat banet chenegrims bat bapenya so kesnong umpling bat maupat da ka babanjor lor ke jing jelai udrox na lor kiwe kiwe jing di penbuat uba bless dekhar ulong ba ke jing ailat ban plie yakini kidukan dekiat harut surok kanang penslur gi samla ban ngop haki kam sniu kam tam ban ngop haki jing di ki basniu ka bakta om tangi kishimet nre yak imlang salang brokawai kumta ula banjor baka HNYF kanai persya akan kejing ajing bet banbu gini kedukan dekiat bat gala kentu ke sorkar banjurip benia halor kene ke benta bat ulia thu ban kaliang keseng kalalit beni kendo ya ka deputy commissioner bat kumjo ekatan excise ban pensangi ano ya kene kejing tumu ha kawai pat kaliang na kaliang president ke HNYF West Janti Hills uba HW Sutong uli thu bahalor kejing thungkam bean ginong trei katanat kakot kakya keladon hak ke district uli thu badang shen kaseng kalalap lengba ka RTI bakladon ka jingle turmur bat ka jing bamyat kat kum gi kendon hak jing penrungkam da district medical and health officer ka West Janti Hills hak bala syam banadu kasnam arhajar khatsau keladon ka jing thungkam bean haki khat khandai teliki kam yaki breuk bam biang ka kerdan pule ne ki bam syam lapendap ruek examen jong ka district selection committee Henry ki samla ki bala pendapat kimyo ekalat bandrungkam. Uba Sutong ula banjor baka office jong u district medical and health officer ka West Janti Hills ba ka diben chimkhia bantungkam ki samla ki badai hok bat ki bala pendap iki examen bala penlong daga district selection committee. Kal hang tu kin hang tu lailat ka long bai hapadeng senta. Lor ka taru kan kata ka wei kan long ka baja burom ka jalna ka chungi barok ka wei. Khamdam ku tu kan ti phin i menta kan wan ka news long hadian phi so bagadega lenti ka ba baro kinong sumar ginong pang wana kiwe gijala kiwe state abaki wana po ni grem ki habya le banto tika e ka ban pen ran kalong ka jala ka chungi kanong ban i de dukan kiat bagin yang harut swak ni dalile kum kasang nginum sha ban ngin persha ba jakta dalile ru ya ngila dap ai gijin thoch ke dia la dap ai complain che DC ngila dap ai complain che po excise ru ban ngila dap ai ka complain ju che tugishnong ba ai tu ka NOC na kaliang jungim kasang hingin persya bet dalele ru har dah dangin umsya namar fi habang hipai meta fi ka e baka jat meriu jungi kelas dang man ngam meta mendai etang kata ka jingwan ka thep jungi beriu bana ban rei ka e baka ki khun samla jungi ka e baki long ying ki long sem ki kimi ki pa hagini sngi ki ot kelinya fi wat hadu ka shnong ki thau ru meta ki ot kelinya ka e ka bajale ka long ba mendai tang ka kian ong fi wat drugs ru kapasusi kan ong fi ka don ko ka por ka ba ngi kum ka sang ni lap ginong wi khna nang ni no po la chmia hi alai rung ha ko dukan tu ikta gi marbam la tu ikta gi skrat ni okem dalai okem gi snong ni le samangi de ngeli pe jangta wi khna ba ni drugs kapasusi ka long ba mentang ong fi dangi lambat itu khna ya laming po jelu para dala poi po jelu para hajan police station kudo ba kani ka ketem kadega jaka ketem kadega badi drugs kinok ti drugs kidan ta fi gawi bangin le persya kalong mentakan nga barobor ngi cukran hi pai kum ngati po hang to po kaliar fi gitu ki illegal hang to ki basir khai ginong dikyat balik ke sarkar kam la ban weng kitoro namar ka kyat an ong fi mdei banga keren persya yunong di ne yunong di ne handai de ban ya kan galenti namar i baga judgment reu jungi ki khun samla nada disparate ke jing im ke myo kam myo jam phai sa sarkar dan jing kermen e ru em ke sarkar ka mentale te na kaliang ke jing iru da lele hi ngi ha ban yang persya am kasang ban khun bai ke jing sniu nginum sha khamtam e ki wine store ki ban road rock ki ban hajan ki school hajan ki hospital da lele ru na kaliang jing kasang bat nang ni sa khamat ru ngi kasang man kan sa ko ki issue ngi kalong ngin yele persya ru drugs fi ka basmole ran yan ong fi lada ka sarkar ka don hi kata ka jingmut ka basisha bani khon drog som dan jing e hari ka basmosi ka long ba pinlai apa puluru kinong di drog dar daulan te mano bahaban kimi kata kade ka kamram jong sarkar kamde ka kamram jong lada ka sarkar kamla kan bahaba IT ngi ka chunef ngin kan dang ni bangi ngin
thuet himangi kamtam iktugi nong khayi ki leaders ki main ki ba wanra man penjot ya gari ba kajat bende tungi ngi da snow si ngi da snow pang kamen sim habangi phai shodom shanang ki long keme ki long kapa babun sim ki ya kendo surok lang tiskin ki ong yingi yarap lem kani ka jingjot ka ba drugs ka kiat kala hakari ba kajat bende tungi kala kata hadu kata but what ki kimi ki pa ki ong imdan jisngan chu imdan jistok chu habagi khun kimi ne yang nasem namar drugs tang mi na po yeng po plam layo dengan ong ifi ka kamhi lada ka sarkar kamon umdan ka no bamla illegal lada ka government kala kamon ne nganong ifi umdan jing ring ka way wang kwaon bu jing kalikin kale ayu ka sarkar hajan police station ru dang de drugs ne